Kane ma bang ko kane. Dang ara ko stia. Sa pot da khar le dai ba ko sarai kane. Ïa pha kat kat em hi ko de. Kane to khaya da no. To hi ma ïa da. To hi kat. Hello, khublei phi baroh kiba peit ïa kane ka video, sa shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Te kate em mo sha chnong nong te pynïoh ïa phi ïa kine ki surrounding, ki jhur, ki jhep, ki syntu, kiwa phuh, kiwa pheiñ mo ha kane ka por. Te ong u khait kubi kate wa ei ka bilot dep te ïoh u khait pynïoh ïa phi ma. Ta. Karon di den. Karon di sñiaw pha. Ria tu kubi haro. Ta yang. Best eh ko kate de ïoh healthy ka sñiaw pha. Em de ïoh ka phep ara ka se. Ma de wa. Ma sleh pha sa ka hena ïoh. Hai ara ko sñiaw pha. Karon, karon jane. Palot. Degin ni betung. U pelot. Ka bei lot na hora. Te dang tu se nang dep ei bilot ei kawi te kate wan ïoh khait biang ei sa kawi ïoh rah sha Jowai ma. Peit ïoh phi ini to kitchen garden ki best bha. Kamni u thung le de ïoh bha u bam sa. Tang to ïong im to mura im ïong ane de sñiaw. Ma song. A. Lino a la trei. La trei so a ba. Dikit ni ka spoon lo dang a, ya kilo dang a. Bu ka stai. Hai parla. Ya video ri tu. Ya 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 ya. Aspun ke nong kam ni se paralok a. Oh, pait sa chnong kam ni se na. Pait sa chnong kam ni se. Thung thur ka bei, wa sai ka bei. Da dep ei ko nga ka bei, da dep chet ka mai ka. Oh, a nga su bei te. Ya. Kane. Kane. Ya ma. Pait pha poi snem nong thung si bun ma. Oh, da chet u ka. Ong da chet ka mai ong al tip ka na. Teste. Ma sa bang. Pait. Wow. Organic ba hini ma di ai sniang. Ha mi te ko be he. Ah, ta em ga bailot. Belot. Oh, lal te rai. Pha be na thung hene. Ma best te. Wow. Kani por ini hi te. Ngo tu yong ga indoor hi. Wow, so best. Broccoli. Kani ka wi broccoli. Pha ei symbai ka kani de te ïoh u thung an phon line. Pa chei ni na. Pait kani bai lot so thung ini le. Pait. I bai lot. Pait hini di thied ba se ong me pathan to di thied. Di poisa ba hini hi. Ma best. Ïoh kam artificial ada. Ma best. Tang hapa me ip ka jo hi nang. Ma best. Han phi do do miet ba stu phi ra. Ma best. Pait. Ïoh kam toh ka real flower de. Te dep ïa khait kubi long ka belut dep te kate wan ïoh pynïoh phi mo kane syntu. Lai ni da dep mut u wan hini se ïoh u ring syntu ne dep te hynte ïa kate de bun wa pjah wa jur wa slap wa jur la er long dep. Pait ni syntu chini de ïoh hun de. Mynta toh hi ka por em kan. Ah, mynta toh hi ka por phoh wa te kam ni se. Pait mynta hini te duh syntu ba u ïoh phi ha kane ka video ma. Pait. Wow. Sdang shu elen ni la lait ma. Kate u pynïoh noh phi sha jrong wan sha jrong la dang bun shuh shuh ïa ini. Pait. Lak phaw jait. Da bun wa, ye, da bun wa talor. Pait. Yang shuwa dep line. Shino lait dei ka kata la er. Pait ne, dei u hun, dei u kynjai. Oh, shapoh la dap sbak ne. Kata sa jrong lu pio phi ma yang. Sani ne te lem kut. Kper stu, ka yung stu. Dei u hun skit nai. Ma di chit sngi than ni ïoh rin nong. Da hun sa ong phi. To di dum ngam ne. Te em chana ro ko. Ma miet ko. Pait. Kate ïoh u kui cha jrong wan, u pio cha jrong wan. Kani chwa la poh chwa line. Pait. Te ïoh hun. Pait ne. Skera te. Pait ne chwa kani ne. Lak phaw jait ne stu ne. Kani ne do ïoh rong purple ba hi. Pait. Wow, jing best. Katni sa khai sap u thung stung beit stung. To rong pha. Da. Katu lai sa jrong wan pio sa jrong. Pait. Pait. Sa do stu beit sini. Yang pynïoh kini ka view dini. Pait, kani ka view sini. Yang pynïoh phi ka view ma. Pait kata sta. Da ïoh hun. Ma best da. Pait, sunset. Skera te nai, da ïoh hun sa. Kam te ma? Nga ïoh nin snem da, ïoh ma. Pait. Lak phaw jait kani stu hi nim tip de. Pait. Orchid. Katne sa khlan ka ruh u sumar. Ma khlan ka u sumar sentu pait ïoh phi. Pait. Lak phaw jait kini sentu hi ne pait orchid la. Pait ne sini. Da slem ong ko wan rin wan ge nong da tem ïoh por. Hei wan pynhun la pait kan hi ne. Pait kani orchid. Te ïoh hun hi ne pait. Ïoh kam to hi de rustu. Te kani wa thoh phi la lum nang. Pait ma best. Pait. Ma best. Myo pa kini ki ye sini. Paradise. Mi da. Pan skur phi. Tele nong. Le. Ha? Ïa lap chini te phi de, ïoh ma jan chini. Li talat ka. Manda ïoh pha. Manda ïoh pha leh ki wi te pha de ïoh bang pha sa. Hano em ïoh ka skin. Pait. Orchid. Nga kynmaw itu chisnem. Itu chisnem te. Oh, te ite te ïap ko ne. Kani ma best. Pynïoh sunset ïa phi ma. Pait ma best. Te lini la dien yung yong ka ruh nong best bha ka view kamtu por dep u thung kba kamtu nong dang rngam bha kamtu. Ma best mut phi. Te kate u pait sunset kha jak ma hini. Te best bha sa lini ka view. Te kani ka video kamni eh pynkut aga te phi ïa comment wan hapoh comment section ïoh suk mo em mo kani toh kam ka sentu tur eh te kani ka video da poi sukut khublei chibun ba pait phi. Te bye bye, take care and stay safe.